Kisan ngut ki Kyrtong jong ke Voice of the People Party VPP na Ri-Bhoi District kila pyndep ya ke Thep Kyrteng mentah ke sngi ke Apkyrmen tarik Kyllalyngkot hakhmat ki returning officer ha ophis Deputy Commissioner Ri Bhoi na ke bynta banyak aireng ha ke Elekshon Mdc arajar arpusan ke benlong ha ke Ri-Bhoi tarik Rymphang arajar arpusan. Kini ki Kyrtong ki kynthup yu ba Apkyrmen Lyngdoh na Jirang Constituency, ba Mathew Kenneth Makdoh na Nongpoh Constituency, ba Bandrikus Nongsteng na Umsning Constituency, ba Kenjok Lang Rangtong na Maudi Constituency, ba uba Isnei Hing na Umroi Constituency. Apkyrmen ki Nongthoh Khubor, barok sangut ki Kyrtong ha kawi kesur, kilapen pau ialah ki Nongrim, bakin mi aireng ha kini ki Elekshon Mdc mentau snem, da kemensim ke baskem, ban ai ke jing syakri ke bajanai tam na ke benta ki pat-pat, bat grupan kentiu ialah ki Constituency, bat ban wanra ke sensyar kadar ke bakhut, lada ki yok ket yuk sok jing job ha kini ke election. Kumba pilayo sngo nakawai pat kapor sakawai pat baka thong jongi kumka party VPP Voice of the People Party harangkat bat kini ki sangot pat ki Kyrtong jongka party ngiron kawai ka thong bat kata kalong bagi nora ka sensyar ka babej ka bakhoj ka bahok bat ka bamsya Shillong hakhmat yano yanoro te ka thong ka jongi hi kalong ba kabaning kong lada ni poi sa kathong kalong ba inon ra kita kasensyar ka khadar ka khoj pat kumjo ro biya ka ba ine le kat bala ban khoj ya ka bamsap ha kani kasensyar hapo kani ka jala pa kumjo ro ka council hi ro ko wei Pulih sa kamso jingkermen hi ya ka ban job wei bangila mut ban khun angila khun election napleng jungi boro sangut idon be jingkermen ka ban job te ka thong ka bangin le ondangi la poi sa ka jing job long ba ya ka ka ba ki kwa ya ka jing teli hapadeng ke MDC baro bangin pyndep ya ka ka thong ka ba ka parti ka adep ya ka jing kular sa ki pajba tangkatahi